mentang ini pek ka gari ka badon ka pisa ka batat dor tam nagi ki speu teli keri ke bahe tam jong ka perthei kita gide gari Russia, Canada, China, USA, Brazil, Australia, India, Argentina, Kazakhstan bat gari Algeria. Gari USA gari ka badon ha ka kerdan ka basau ha ka jinghe henry ka don pat ka pisa ka barem dor na baro kini ki speu teli keri ke bahe tam jong ka perthei. Kari Kanada gari ka badon ha kerdan ka baar ha ka jinghe bat kumjuru ka pisa jong kani gari Kanada kadon ha kerdan ka baar na baro kini ki speu teli giri bat ka pisa jong gari Kanada kadon kam tang kumbai wei point lai Canadian dollar baniar kat ya ka wei ka US dollar. Kari Australia gari ka badon ha kerdan ka ban riu ha ka jinghe bat ka pisa jong kani gari kadon ha kerdan ka balai na baro kini ki speu teli giri ki bahe jong ka perthei. Kapisa juga dari Australia kadon kam tang kumpa iwei pensan Australian dollar paniar kat ya ka wei ka US dollar. Kari Brazil gari ka badon ha kerdan ka basan ha ka jinghe bat kapisa juga gari kadon ha kerdan ka basau ha ka jingrem dor na baro kini ki speu teli giri. Kapisa juga dari Brazil kadon kam tang kumpa san Brazilian real paniar kat ya ka wei ka US dollar. Kari China gari ka badon ha kerdan ka balai ha ka jinghe henry ka dor jong ka pisa jong gari kadon pat ha ka kerdan ka basan ka pisa jong gari China kadon kam kumba nyau Chinese yuan pada rengkat ya ka wei ka US dollar. Kari India gari ka badon ha ka kerdan ka nyau ha ka jinghe bat ka pisa jong gari kadon ha ka kerdan ka banriu ka pisa jong gari India kadon kam kumba prap hulai Indian rupee bani rengkat ya ka wei ka US dollar. Kari Russia gari ka bahe tam na baro kini ki speu teli giri jong ka perthei bat ka dor jong ka pisa kani gari kadon pada ka kerdan ka bahnyau na kini ki speu teli giri ka bahe tam jong ka perthei ka pisa jong gari Russia kadon kam ku ba prap kandai Russian ruble bani rengkat ya ka wei ka US dollar. Kari Algeria gari ka badon ha ka kerdan ka ba speu ha ka jinghe bat ka pisa jong gari kadon ha ka kerdan ka ba pra haga jingrem dor na baro kini ki speu teli giri ke bahe tam jong ka perthei ka pisa jong gari Algeria kadon kam hadu shispa lai peusau Algerian dinar bani rengkat ya ka wei ka US dollar. Kari Kazakhstan gari ka badon haga kerdan ka bakhandai haga jinghe bat ka pisa jong gari kadon haga kerdan ka bakhandai badon kam hadu sauspa san pewei Kazakhstan ni tenge bani rengkat ya ka wei ka US dollar. Kari Argentina gari ka badon ha kerdan ka bapra ka jinghe bat gane gade ru kari jong Lionel Messi ka balayo banra ka World Cup hosnem arjar arpewar Henry gane gari ka deipat kari ka badon ka pisa ka batat dor tam na baro kini speu teli giri ka bahe tam jong ka perthei ha ka ba ka pisa jong gane gari ka don ka adu khandai spa tam Argentina peso bani rengkat ya ka wei ka US dollar.